Ka shri. Khat lit. Ap khat. Eh, khleh ai ri pha. Pha khat. Sa te wi. Mo. Chok si tu chok. Au khat na bang. Chalo bhag no. Ang don tharai sew. We. Hiar no thei hati. Ei ti le ram ram re. Si bujida. Hop banda. Ani pek ki shri. Wow, for me. Ka jait ayu kane ka shri. Jait tempun. Ka jait ayu kane ka shri. Wow, ko mei. Yang wet ha. Ano. Piat. No. No. Eh. Eh. Ni mong wet trai. Mu se. Kam saw le mem nga sa ong saw saw ini ya. Te saw rat tani. Ti biang wat. Kita ayu nang kene ka. Sentu. Sentu lamut pa ka sentu sang. Nga leh artylli ïa la jong. Ngar, ngaru artylli. Ni. Ya ka. Nga jima. Ni jima nga iti ni tiang. Piat. Tane. Hiar na. Piang ngai. Nga leh lai tylli nga la jong. Eh, to sa jingamut birat. To ara hap. Nga snan khali ta terjong. Hiar, hiar. Di tylli jong. Peit style udi ne. Ma dan. Ki wan no. Phar bro jong nga mynji. Tot ka ba mynji ai. Nga ji tiu saw. Chindur ani.